Kane ka dei ka Batesi TV. Ka jingjia pluh ding hynne ka janmiet kaba la jia ha ka shnong Nongrim Hills Shillong, wat la ka long kaba jur bad kaba i shyrkhei ban ïohi ïa ka jingklang jong ka ding. Hynrei ka khubor kaban pynphuh mut ïa kiba bun ka long ba wat la katne ki thylliej ding ki la klang, pynban ym shym la don ka jingjia ba sngewsih, namar ym shym la don kiba mynsaw ne duh ïa ka jingim ba kordor. Kane ka jingpluh ding ka la jia ha ka petrol pump kaba don ha Nongrim Hills Shillong, katba ka kali kit umphniang petrol kaba wan pynpoi umphniang ha kane ka petrol pump ka dang pynlait umphniang ha ka top jong ka petrol pump, hynrei ha kaba kum kane ka por ka ding ka la kem kynsan, kaba ym lah ban tip nangno kane ka ding ka la sdang. Ban tem ïa ka ding, palat 20 tylli ki kali pynlip ding ki la wan poi sha kane ka jaka, hynrei wat la ka jingkem ding ka la sdang naduh ka por 4:30 eiei janmiet, ka la shim por bun kynta ïa ki pulit pynlip ding ban tem ïa ka ding. Wat la palat 20 tylli ki kali pynlip ding ki la wan poi sha kane ka jaka ban pynlip ïa kane ka ding, hynrei 20 kali ka um ym shym la lah ban pynlip ïa ka ding, namar bun tylli ki kali hadien ba la lut ka um ki la hap ban leit tong um biang bad wan phai sha kane ka jaka ban bteng ïa ka jingsynreit um ban pynlip ïa ka ding. Namar ba kane ka jingjia pluh ding ka la jia ha ka por ba ka trok kit umphniang ka dang phylliew umphniang ha ka jaka buh umphniang jong kane ka petrol pump, uwei na ki pulit pynlip ding u la pyrshang ban leit set noh ïa ka kor kaba pynlait umphniang na ka trok. Hynrei kane ka jingpyrshang jong une u rangbah ka la jan wanrah pynban sha ka jingmynsaw ïa u, hynrei don bok pat ba u la lait na ka jingmynsaw. Haba pyrshang ban wad ïa ka daw jong kane ka jingjia, ym shym la lah ban tip na kaei ka daw kane ka jingpluh ka la jia. Hynrei na ka liang ki pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit ban lap ïa ka daw jong kane ka jingjia, kaba lah ban buh ïa ka jingim jong kiba bun ki nongshong shnong ha ka jingma. Ha kane ka jingjia pluh ding, wat la ka la i shyrkhei bha, Hynrei ka jingduh jong kane ka long tang ïa ki trai jong kane ka petrol pump bad ki trai jong kawei ka scooty bad kawei ka Maruti van. Mar ïoh jingtip halor kane ka jingjia, na ka liang ki bor synshar shnong ki la wan poi marmar sha kane ka jaka, kynthup ruh ïa u MLA kane ka thaiñ u Bah Jemino Mawthoh, kiba la pynpaw ruh ïa la ki jong ki nia halor kane ka jingjia. Ka duty jong nga kam dei hangne. Te ka duty jong nga dei sha poh Children Hospital. Te shitom uwei uba don duty hangne, shitom uwei phah ïa nga. Nangta bad nga don duty hangne ha ka por 4:15. 4:15 ka wan te, ka wan ne tanker petrol, kane ka ban theh petrol. Ka wan hangne kaba ïeng hatei ka por dang theh petrol, ka por dang clear petrol na te tanker hangne. Ha por ba ki phut ïa u paip, ka jaw ka petrol long, ka jaw petrol ka hap ha tyre, and ha madan. Mar shu mynta ka kem ding. Mar shu kem ding mynta, driver jong kane ka truck u ñiah shane. U ñiah ne ka rah kane ka truck shane. Mar mynta kem ding sa kane ka machine hangne. Machine jong kane ka petrol pump. Ïa mynta ka kem ding lang sa ta scooty. Hadien mynta, hadien kiba 15 minit ei, 15 minit ei mynta ka wan FIR. Ka wan kane ka fire brigade. Fire brigade tanker, ka wan ban pynlip. First ki pynlip sha kane. Mar shu pynlip sha kane, to sa i sha kane. Mar shu pynlip kane, nga la pynlip sha kane. Nga shah ban jai kita ruh, nga dep shah ban wanrah tanker hangne, nga la ai khubor sha office la jong. Ba la jia ba la ding hangne, para u jong nga leit stop na i kali station ne. Nga divert na i kali sha wei jaka. Ai inform sha ka office la jong. Nga ai inform sha office la jong, ki office ki ai inform sha. 4:15, exactly 4:15. Nga dang ïakren ïa kata, phi ngi ha ka por phi ngi buh ïa kane ka petrol pump. Kam dei ba ngi don ïa kata ka jingmut ba long negative. Ka positive mind ba don kata ka petrol pump. Nga dang ïakren shaphang ka petrol pump. Ym dei tang kane ba don. Lada phi kren ka Manghari petrol pump ka don ha Jalukie. Lada phi kren katu ka Assam Auto ba don ha Jail Road. Lada phi kren ka Bidong ba. Ïa kata pynleit sha city, so hapoh ki shnong kiba dap ki jaka sah ki don. Te ngi ruh ïa ka jingmut ba haba ka don ka ïarap ïa ka congestion. Ki briew kiba mut ban ïaid ïa kane ka thaiñ ki la ïaid long, ki la theh petrol beit nangne ne. Kata ka dei ka jingmut. Lada ka long, lada ka jingjia, kam ka dei, kumba ka long kam dei na ka pump. Ka dei ka jing, i na ka tanker, ka defect ka mih na ka tanker. Ka long katto ka claim ko. Hynrei ka petrol pump ka kham lei lei. Em hooid, ïa kata ngin hap work out mynta baroh shi miet, lada hap ïa ban peit kane baroh shi miet ngin hap peit. Kaei ka lad ka lynti ngi la don lang na ka liang ka police department, la don na ka liang ka fire service, ki la leh ka kam kaba bha eh, ki la trei shitom. Te wat na ka liang jong kine ki defense ruh ki la don mynta lang mynta. Ngin ïa peit kaei kaba bha tam duh na ka bynta ban wanrah ïa ka jingshong shngaiñ, mo, ka safety jong ki nongshong shnong bad ki shnong. Em, kam don ei kano kano jingjulor, kam don kano kano jingsaw kano kano jing. Ka shu don ki jingpanic katto katne ne ki. Hynrei mynta ki ngi la dep replace, buh ïa ka replacement ba biang. Te kam don ei. To na ka liang ka jong nga nga sngew ba dei ban ai khublei lut ïa baroh kiba la ïa don bynta lut. Na ka liang jong ka district administration, na ka liang jong ki fire brigade, na ka liang ki police personnel, bad na ka liang jong ka shnong hi baroh kawei. Naduh ki nongkitkam jong ka dorbar shnong, seng samla, kiba dei ki first responders ba ïadei bad kane ka jingjia. Te mar shu tip hi, mar shu ïohi ba ka don kane ka jingjia, baroh pat ki la ïa mih bad, baroh pat ki la ïa ai ka kti kadiang ka kti kamon. Te kane ka long kaei kaei kaba itynnad mo, ban ïohi ba na baroh pat ki angle ki la wan ban ïarap namar ban pynlip ïa kane ka ding kaba dei kaba suk. Namar ba ka dei ka petrol, sa kaba ing ruh ka dei ka tanker hi, bad ka jan ka petrol pump hi. Te ka jingïatrei shitom lang jong baroh, ka response jong baroh, kane hi ka la ïarap shibun. Nga sngewkwah ban ai khublei na ka liang jong nga ruh, kum u nongmihkhmat jong kane ka constituency bad kum u advisor jong kane ka dorbar shnong Nongrim Hills. Bad na ka liang jong ki Air Force ruh la wan, bad mynne nga la phone ïa u Deputy Commissioner. Nga la ong ïa u ruh ba lada donkam sngewbha ban contact lem ïa kiwei kiwei ruh. Namar ba ngim tip mo kane ka ding kan rukom ngi lah ban pynlip kan. Ki don bok na ka jingïatreilang jong baroh ka dei ban pynlip. Kane ka dei ka Batesi TV.